Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka jingsdang wan phai jong ki khynnah kiba la long stranded lane kiba la sahkut sha ki jaka trei ki jong ki ha ka state ka jong ngi, ki la sdang ban wan phai naduh mynshisngi. But so far, kiba la register ha ka state jong ngi ki long 832 ngut. But na ka liang, na Ri Bhoi ki don 112 ngut. Te so far ngi sngewdei ban ong ba ngi ai khublei ki shnong, ïa ki ïing ki sem jong kine ki khynnah kiba la wan phai, namar ba ngim pat ïoh kano kano complain ba ki shnong kim shah ïa ki khun jong ki ban wan phai. Te ngi ai khublei shibun ïa ki shnong kiba la kloi ban shim biang ïa kine ki khynnah ba kin shah ïa ki ban wan phai sha la ïing. Wat la katta ruh ka don kawei ka shnong kaba la pan ka jingïarap na ngi ba ngin pynsah ïa kine ki khynnah ki na ka shnong jong ki, kumba ri ngut, ki institutional, kiba ngi la pynkhreh na ka quarantine. Ïa kata ngin hap ban leh ïa kata lada ka shnong kam mynjur ban shah ki khun jong ki ban phai. Te ha kaba ïadei bad kane ka screening, ki bun ki briew ki long artatien lane ki long skeptic lane ki long kim sngewthuh mo, namar ba te ha kaba ïadei bad kata, te kaba nyngkong ka long ngi hap segregate ïa ki, kito kiba la register kin ïaid kawei ka liang, ki don la la ki stall kito, stall ba nyngkong ngi buh ïa ki ban register bad thymmai. Ka stall kaba ar, ïa kito kiba la dep register ki leit hangto, bad nangto pat de ngi kylli, ngi update namar ki la dep ai lypa ki details jong ki mo. Te ha katu ka stall ba ar pat de ngi ong ïa ki ba, okay, ngi hap confirm sha ka address, namar kane kaba register online teng teng ki briew ki ai address bakla bha. Te ka wanrah jingjynjar ngi ban leit bud dien ïa ki hadien ba ki la poi sha shnong. Te mynta ngi shem ba ka donkam ïa ngi khyndiat ban verify ka address shano kane. Te ngi verify ka phone number, nangta ngi verify ïa ka address, nangta pat de ngi sa kylli artat kito ki symptom. Whether they have the symptom, kito ki jyrhoh, ki ïong khlieh, kumta ter ter. Te te la dep nangta la dep artat ha kajuh ka por ruh ngi scan ïa ki. Mynta kan change ka system, baroh haduh mynne ngi scan ki kham sha ba jngai, mynta ngi scan ïa ki hajan hangto ba registration. Namar ba kan flow kham stet. Te ynda la scan, ngi check ïa ka registration jong ki, update ïa ka registration, ynda la dep nangto, ki doktor ba shong hangto in kylli kan lada ki don kano kano symptoms, biang khlieh, jyrhoh hangto. Te lada kim don ei ei, bad ka temperature jong ki kam dei above 100, te ngi ai noh certificate, i doktor hangto i ai certificate bad ki ong ïa ki ban leit home quarantine for 14 days, 14 sngi. Hynrei lada shu buh kumne ngi ïoh mo, ar tylli ki case ba ka temperature jong ki ka poi palat 100, so ngi hap leh uto rapid test. Da leh uto rapid test, ki don kata ka slide, ba long slide ha kata ba pyni kan ba long positive, kaba baroh ki ong ba don positive case, kam dei mo. Tang ba ban confirm ïa kata, namar ba ki don ka temperature, ngi confirm kata, ngi leh sa kawei ka test, kata ka khot ïa ka RT-PCR. Okay. Da la leh ka RT-PCR, te la confirm ba ki long negative. Mo, te sa ym don positive case ha shnong jong ngi haduh mynta ka sngi. Mo. Te kata hi ngi kwah ban pynshai, bad ïa kine ki briew baroh na haduh mynta ka sngi, haduh mynne ki don bad ngi hangne, kito kiba ngi hap leh test arsien, ngi buh ïa ki hangne hapoh SID, mynta ngim pyllait noh ban leit sha ïing, ki dei na kawei pat de district mo. Te wat hadien kata ruh, hadien ba kine ki briew ba la wan phai, ngi shim 10% na kito ba la wan phai baroh, ngi leh ïa ki ka random testing. Mo, tang ban check ki long positive ne em. Na pdeng jong kito kiba temperature jong ki kam dei 100 plus. Te kata hi dei ka exercise jong ngi ba ngi leh hangtei hapoh entry point jong ngi mynta. Bad ka haduh mynta ka ïaid beit ïa ryntih, ngim don kano kano ka problem. Bad ngi kyrmen hi ba kane kan long kumne haduh ba kut kane ka exercise jong ngi. Te kawei ka concern kaba ngi ïohi bad ngi dei ban ïa tip mo, ba ki briew kim kit khia ïa ka, ki pynkheiñ lut ïa ka aiñ sorkar markhat, ïa ka aiñ jong kane ka jingpang. Namar ba ngi la ïakren katto katne shaphang kane ka social distancing. Ngi kren shaphang ka jingwear mask, ngi kren ruh shaphang kane ka jingïaid bun briew than. Te ngi shem ba ki la break lut ïa kita baroh khoit, mynnin haduh ba ngi phah magistrate. Namar ngi ïoh information ba ki briew ki ïaid hangne hapoh Nongpoh, kim deng mask. So ngi hap ban leit ban pynshai ki paidbah ban ong sngewbha ïa deng ka mask, ngi ai mask, and at the same time ruh kine ki magistrate ki leit ai jinghikai ryngkat lang ruh bad i OC nangne hapoh Nongpoh, ki leit ai jinghikai kumno ban leh kata social distancing, ban phong mask bad ban sait kti.